Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba Melbourne CM UMLA kanong po constituency menta kasi ulahiyar siya umling lambrang banple padba ya kaslam trekam kabathamay jong kilong kami jong kasnang kabalatay ha kajinglut kabaar laktingka ya kamala bahajrong bat iway ponsan not laktingka ya kamala bahapo lingba ka scheme SRWP jong usnem arhajar apusaw arhajar apusan Katay kaslam trekam kabalatay haki armala kaday kerpang na kabenta kajing mentoy bar kajing penon kam jong kilong kami kasnong kilong kami jong kabalang bat kiwede kikam kibasandur ya kabaha kamiat bat karoy kapar jong kasnong kathaw ha kani kasi lawan banedon ringkat ru daw ba balajit rani UMDC barim kanong po uba Nixon nongrum urang ba snong kakong Yosti Maring ka presiden kaseng kami kakong Rita Lynn Maring ka President Sengkentay Balang Presbyterian na lor kiway di kilong kami nong yalam batru kitimen basan na kabalang Presbyterian. Ha kajo kapor uba Melbourne im ulayo ru ban IT ya ka work order siya kasnong na kabenta bantay ya ka kanro bat ka jingker ya kayeng mani jong kabalang Presbyterian umling lambrang. Nagabentaban yo ban pili ba ya gani ka yeng jong jing seng kan thei apo jong balang perserian hang apo umling brang hang bangkat dan pesan nang yalam seng kan thei nang ta ki urang ba ki betan lang ba yeng ni ba legit ba agos lam ba ki nang ta rang ba snong te kada ka kemen nang ngapor ngot uri bon ban pili ba gani ka yeng ha swab ngin pili omang tablet mat ke jing kerku ke jing kerdo la pin bu na liang jeng chairperson ne pin ong nyano banduai ke song ki kata tang ba kata ka banta ka di bandang haswa ke penwai haswa ke ne wai bandemi na ke ne ke jaka na ke ne ke ying ka pin sna itenan ke ne ke banta ne ke banta ka ban support rukum ju na ke banta ka jing bentoi ke jong ka balang ha ke program prepare lan he gino kita ki mat ki ba pipila penton kam ya ka kejing kublai ka bakerpang ya ka jing senggen thei snong boro kejing teli kejing I jungpin bagane ka yeng lala ban pendep ya ka kumle la ka long ka bakum no kat kum kejing long jing man jong ka jaka ala jukren hi gi nong elam gi por gladep banda de ki jaka ka ba madan teng ba kham he la jo phi ta namar bangding jaka long thaling kam ni ti chapo chumala hadum kani ka slap jen sam ni te kejing lut kum ta long ka kaladang kham ta ya kejing lut dan re mio ban le ya ka ba he ban de gi su kemen bat bagane ka yeng kala yeng la dep ko bli shubun ya ka balang ru ka bala ai ka ni ka jaka isu kemen ba ka balang kala IT ka lom ta ban sina ka ni yeng ka ni ka ko phila penot kam na kom ta go bun ki program la ga de po jo ka balang ki seminar ke jaka kin aibam ke jaka penlong ino ni program ni Sunday school ngo ong ne la ni kino ki benta ki bia day bat ka jing bentoi jong ki pai ba ha bang yong pai ba ka mon kala kan thu la ka de snong la de balang la de VO la de ka do kan oro na mo ka de na wonta ka jing bentoi jong pai ba ma ki skim sarkar barabor ha bang ai nga ban kan mau ka goi ha bang ai ka long na ka benta community purpose kamon ka jing bentoi jong pai ba kata ka de ka ba ka skim ka jong barabor ka ki guidelines ki bala ai ngi bangela ban ai ki jingera satu jing don kam de ko ki bun ki jaka ki bangela la ke de ying de sengen te snong la ne ke jing sengen te jung ki balang ba per la ke de balang catholic balang presbyterian ki kan hon balang ki bingi don ro de ka jing thmu ka long na ka banta community purpose kamut ke jing mentoi jong pai ba ke jing mentoi ki no ki kam ki ba phila ban penot kam hang ni ki bok ki ruang na kabenta jong philang baro ka basngu tena na kene ski kalong bengi yosngu ya ka jingi teli kadi kawi ni ki mat ki bakong san hatu kata ka jing ya teli ka jong phi
kejing penrit kejing phi we kejing pendem kejing phi we kedai ka bakong santam kisok mensim la daging keren ka bible ngi jupule ka jing le subun kejing sngauret kejing de ha kejing subun berkumda ter kan sibun kitu kimat kejing sngauret kedai ka we abang keren kejing sngauret ke rangka kejing pendem abawan kejing sngauret kejing pendem kadon kejing telli apa yang jumpi bat ka bang isong kemen madagaski kolong ba ini ka mensim ka im bat ka yeng apa yang jumpi ha ka ba kene ka yeng kala yeng bat ka lala ban long ni ini tu ipi ka we ni giri ka perthei ka badan ba kene ka mensim jong ka jing yang teli bat ka jing sngauret ka jongki jing trish tom ka jongki magini ki ya rangka ka de ka China Kari China kadi ka wei de ki ri ka ba kinong sam snong ang tu ki de ki briru ki ba tre sitom ki ba yatli ki ba pendem ya ginong yalam ya kelenti ki ba ki penyi kira jualat ban yu kejat hari tu gari ban I da lagi jong ki kamat ya ke jeng tre sitom ki jong ki student leni ki badang pule haki college hadin bagi de pule kitre ki part time job jengit kalau ande ar kenta kalau ande lai kenta kitre pun kersan nala de kitre stom ma kata kom part time kitre kalau ande ki office kalau ande ki dukan kalau ande ki restoran kalau ande kan bat ka kam ka baki kitre ki student ki bengi kendo bengi yo ban ya phliu jengor bat ki katto kat ni kidon kita ha baki ladep ki jempule ki janmit kilik Trei haki kenja restoran nak kamkaban pun kuat banyak. Ang kitin juga ni dalam ki housekeeping lain ki sweeper lam nong nak kunta. Ki pun kuat banyak banyu ki kelenti sengkin kendong kencerat kunta. Ki trei ki kam. Kunta lai kenta dosa kunta ki yo ki siu ki. Kim don ki jing skeu kon ong ba. Ngade bola pule kata ka kerdan dalam menrang baci lele tang kam. Erang kinta. Kadi kajing trish tom kajing sngawet kajong ki bat kadi kani kajing long kajong ki ka banadu kinong kendong hadu ki jaka sor ka ba penlong ya gari China ka ba palat kajing bun briu banyak indiaru ka ba gande ka wi na kiri ki barus pa bat ki bala kiu seprang hagan juk ka ba mata kajing pendem kajong ki kinong yalam la kade ka sensar ka khadar kajing peniat ki polisi ba pher ba ki kita ke China ke negeri ke belaya bahasa kemat ke belaya Maria Bam bani compete pat kari Amerika kadi ke wei negeri ke bala hakmat tam dan mar kata kani ke bensim jong ini kinong song snong ke baki kidon ngasngo ba ngide bensim ya kan nupsa ke jing jengiro ban sore ban pendem nam thara kan hikai bengi ngini amai ne apa no da ke bopuro ndai bengin penting dari kejeng ikai pengakwa bagi nong song senong kum emile jong ping akwa perso pi ba habangi persang banya dan kata galenti ngidon hakini kejaka ka bani po compound jong ka pelau jong ni mene kai ka bangi persang ban pule kitin ka jong le jong duai jong ruai jong persang ki jong iban ka to ai begin le ki kamar umta de rong bo kren ni kitin dan kam chabhin kitin jabin te marlo tege me kwa balong ba jo ne kapor ka bagi dan mentah nero kwa ban pasat jing mo api ka long ba nim penne ya kene ke jing long ka bagi dan ha jing long beri jing duna gi don be ila bandan gi jing her jing mo ila bandan jadi kita tendre ha bukut ni wan ha ga mi jing ga jing kren ban poi jing teli kala bende ka kam jing sengen thei kala ni kam snong kam balang kam job card ki kam VO ki kam ki kam ki bangi ki don kam le dan dari ka bokong san he ka de ka jing teli ba ka jing pendem ka jing we bat ka ni ka kam ma ka ski ba ka long kam ne ai khule ta jing tri sistem ki jong pi de sistem jong ka pe ba khmi ka kam tip kam ba ma phi ka liang ka jong ka bala ni persang ni ban ai ki jing rap nam ta ban snai ka ni ka yeng ka jong pi show na la de ru nang snai ka yeng ka ya ka long kum ni kit bok tu rian ba kan long ka jing mun toy
naga mentaga jompi kumki nam chung sunam budi masuk men mentaga sengi wat ha pedeng ke jing pun kam ke por rep mentah ke por thung aki lengkha lani ke jagarep lani gunung nong jung thung pengi gidan dan dari kan ningut la ya pelat ki baya wan jadi ke jing sim khia ke jompi ban sakhi ke ne kam ke sunong umling lambrang ke de sunong ka baya teli ngan sim hagoi ke benta impoi hadu mene la don baya keren yu samla panbor ong it hapi kercang ni teba nut ibawat panamar ba pi kati ke jing sisa hanga kung emli kercang lele 70% lari di jo dan kam lele pi sim yang kung emli jong pi hawa yang kam ti kalai pan snow pan snap jing keren jong samla mene ko padi kan jing senujan wan pan snow jing don kam ki jong pi la pan snow padi berka generator nam tam kam ngatrai ka de ka mut pihak balang ani jimene ma hano ma ka generator ta bukai jimene kai jimene ka bakat no kiwi kwa ki ma ka tu ba he bare te yo ba lip kalat komni kom te dan kam porlong jing seng len program gino generator ka wai te ki baton kam ba kum ha ka balang kan air generator kamu kata sin mala irap ta along bayarap ya balang ni along dengan kunta belum ke pan kalian ke sini persiang ban mak kano bala ban yarap dapat la pada senem halam senem bro nang long yo cha arti ma yo nang long yo mentaung kita tadi amarla sahab ipor bisa ngapa upload application bisa penpoi sama au senem uban wan dia tu telapan bi kata te sunsin la do wat ada se debun pelat buat video la arban pendep kata ko di goi gede ke generator ka badan kam ni susu ada tak ham tam dan ke jing de light